Ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Ngishay Dios ngo bun sin kaneka jingi kai na kaneka binta jonga gospel. Ban yidia kinong shun jompi bad ban Duwai naga binta ke balebenya. Bad kaneka long kabinta kababun ki Kristan kimla satya ban imru bad bun ki Kristan kimju imru ha ka jingim jongi. Ladangi puson haka jingim jongi. Ladangi strong ban kain. Katnongut ki buriyu. Kis ngau jingai nangi. Na katnongut ki buriyu. Ngis ngau jingai naki. Ngila ban yoi. Kumno shipongut. Omdona shipong. Ngim idia ki. Ne ngikwahi. Ladangi paid binia. Ngikwahi. Ban kiarna kum kita ki buriyu. Tendeng. Ngi ong ngamban se ban kran badu tau buriu ngamban se ban paid yau tau buriu ngamban se ban ya trailang bad kita ki buriu ngedon bun ki jimbam ban se haka jingim jangi I have it ngade ban im lem kum ta ngam don lat kalindi le se don ki haki inga sem jangi upa uong ngamban seben imbatka namar nglekum no ngalaya tobatka lese kalokan ong ngamban seben im badu watla daule ki kam ki basini yo palat lekum no ngalaya tobadu lese ki kunru ki perkat kumne lekum no la kada kini ki kimi ki pa ting haban kongo yaki langkum tha ladadon kawai pat kalad nginom tres atia ban imlam batki hagene ka dor don bon ki khana ka bangela ban bu hakamat uble bad hakamat ki brio halor ka jingshem halor ka jinglap jongi khabayade bad ka jingade jongi khabayade bad ka jingim khabaman gasgi Baru jisu part un peit yang iban keli hato pila it ia unong shun jambi hato pila Duwai nagabinda ke balebe ni api banang daw jisu wo lada ni lebha tangi ki bruyu ki baleba yangi wadia ki nong krong khajanaro ki lekane ki nom bobro ki lekane wadia ki bruyu banom nom penya bruyu lada keli ya u bale pile kumne namarba uta u bruyu lales niu ya u paralog janga namar hakiru ka don ke jingid malumala wadia ki bruyu ki bales niu paladru ki donru halaka janga hok bale ki les niu kum enre jisu wong ka jingim jangi kade balong ka ba paladia ki ne ki baro ka ba ki bruyu ki perka ha ka ketin Greek ngidon kawe ke kentin Teleios ka bamut kayang nagabinda ka perfection nagabinda ka jingjanai Teleios ha ka tin Greek ngi ong ha ka fareng flawless kalem kano ka jingdona kalem kano ka jingtingis ujisu ong ka jingyade jongi kade balong Teleios ka jingim Kristan jongi kade balong Teleios. Lada kamte Teleios ngilaban sotu kadon jingduna. Habanga shong Duwai ladanga perkat ngadon bun gibriu ya kebang imlaban keren ne map nangdanga ong kamlele ngan im kumne bait kataka mod ngamdon Teleios aka jingim jonga. Ngamdon Teleios namarba habanga shong Duwai nga kenmau ya kie baro kabanga lale ha ka jingim janga persyai ki himen ki para wat kataro ngam shim lale ei ban penbaya kata kabamut Teleios kabau jisu ong kadiman kadawan nangi ya ka jingjanai hapo jangi gajingkala kabapura kabamut haba nga Duwai hakamatu jisu ngamde bandon kano ke jingtut
habang nga perkat uta ne kata haka jingim. Haba nga yo iya ka dur ka dar jongi lese kawan paw ya ka dur ka dar jongno haka jingim jonga ngamde bandon kano ka jimperkat ba pentingit yanga halor uta uburiyo halor kata kabriyo. Ka jimpentingit kalabalong jingdom jimbetar jimbishni ne kano ka jimberai. Lada habang akin mau yano haka jingim jonga kawan kano ka daw jonga pop haka jingim jonga ngamdon Teleios haka jingim jonga ngamdon Teleios kalam kane ka Teleios ka jingim kristan jongi kambat lo kaba pura ngadon bun ki jing talon ngadon bun ki jing tuna ngadon bun ki pop wat habanga ong ngalong kristan bajana itam kaba mut jisuang tolong ki ba Teleios nangda tendeng hake jingim jongi ngiyos ngau kibriyu ki jan bat kibriyu ki baya srim bat ki hake kam ge jam hake khana ke kren kis ngau jan bat ki atrelang bat ki bun sin ladang ipet man pai vai pas ngap yanga pidon kam ban poson hato donne yam kibriyu hake jingim jampi kipna ke ba pikwa ban kiar dandonne em kibriyu hake jingim jambi kaba kiba na kiba pi kiar barabor pim treban ya trelang batki dese haki inga sen jambi kat ba pi ya imlang lese piki kimi kipa pidon katto kadnangut ki kon pi kam eat dondru katto kadnangut ki kon lese pim kwa satya ban eat hadu kata lada pidon kata ka jingsno hapo jambi pide ban sauto pimbat don Teleios apo jompi pidon jingduna haba perkat ya ki marjan marpa jompi lada piyong kata ka kong kabiang uta uburi ubiang henry kita ki ingasem ngam sautan nat kabamut pimdon Teleios pimbat don Teleios namar pidon jingduna nagata ka daw ko himmen ko para Jisu bu hakama jongi ya kane ka hukum ya kane ka jingi kai bang ni don kam ban tre man ka kelip mat but ni don kam roban puson man ka kelip mat hatto don haka donut haka mensiam jongi kano ka daw kaba kanglat yangi nakaben idiau Jisu nakaben mane yau Jisu but hakini gisngi ngalayos ngo syapang uwe ubriu syapang jongu baru ki social media ki keren bain keren third burom yahu kila keren live purukam wad haba umpatle eye baru ki bru ki pet ya ki news ya ki kuborna ki social media kin bishar pindram yahu namar ha kata ka dur ki social media kila peni ya ka paid ba bauni ubri ulam basni utam Henry dah ke jing sisya kam dai komda. Umpat don kano ke jing dona Henry ke social media kila pin briang ya ka kubar basuniu halo jongu. Kane ka deke rukam le Mynta jongi social media kinyo ki kubar kaba pin briang ha ki TV haba pi page ha kano ka social media pin yo I lada ke social media ka don kano ke jimmut shalin dat kila ban pinjaburam yano ha kane ke juk kaba Mynta. But une ubruyu ulawan pau hadin katto kanesngi bad kay ka bangas ngutnatam na ka baula onkalong ngam dom yano ngam isi yano na mar pilale komne bad ngala Duwai nagabinda jompi Mynnin ngala Duwai ngadang Duwai nagabinda jompi Mynta kasngi but ngan sa Duwai ro nagabinda jompi Lashai. Ban ong kumne wat haba udang yad hapadeng ke jinge kaba palad kalong ka dakashin jonga Teleios. Ladang imdon Teleios. Haba ki brui ki lebein yagi kumno ngalaban ong ngala Duwai nagabinda jompi Mynnin Ngan Duwai nagabinda jompe Mynta, ngan Duwai nagabinda jompe Lashai. Kata ka mot umshim la ong ba
ladangalap pilalong kumne ngan sange na bandoy shimla ong wad habangalap yak jinge babon hakama jonga ngarai kut manga ban im haka jinglong Teleios ban ngannum hiarno nakane ka kardan walada kibriu ki kawang mau ianga ko himmen ko para kane kadega jingkot banlong kristan bajanai kane kadega jingko ajono jisu ngide ban ia sirim yau jisu wan habang idon jinge kabapala hakama jongi ka jingkot jonga ba jompi kalong ban ia sirim yau jisu hakie ke baro wat habang idon jinge wat habaki briu ki bishne yangi wat habaki briu ki le dusmon yangi ngi haban ia sirim yau jisu ngide ban ia de dur badu jisu ban peni haki wat lada pile kumne yanga ngadang duwai na kabinda jompi namar ngadon ka jinglong ujisu ngadon ka jinglong ujisu hanga ko himen ko para hakane ka lend ngin pelot kampun por bania serim badu jisu bania de dur badu jisu lada don kano kana ka jingtuna hakane ka Teleios ka jingim jongi nginang duwai bangin long ki bajanai kumba long upa bane jisu be id karko kardo yangi pensle yangi penjanai yangi nama mekot yangi balong Teleios balong ki bajanai balong ki ba light na ka jingtona baro penjanai yangi hapo ka donut ka mensiam bangin dup laban karko yakiwe bangin dup laban penjanai yakiwe dakawa kerlalong Teleios nagabinda jome enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam lai jinam amen